Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Khubleye phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Ki Pulit ka Ribhoi district kilakem ya arngut ki briew ki suba donkti haka jing pyniap bein ya uwi Khynnah shipho snem haka shnong tangar Ribhoi district. Kini ki arngut ki degi belatip kerteng da upen shailang warjri ba life ar snem ubadena tangar bat uban shngan tinsong arpu prasnem ubadena nong thamai pen ursla bat ubasa ho tangar Ribhoi. Karkum kajingethu Superintendent of Police ka Ribhoi uni Khynnah uba kerteng ukit bor lang marbanyang ulaja haka khatnyo trik rimpang henrei haka mit jong kasngi babun lalap no ya kamet yap jong u na ka wei ka kper jong uwe urang ba kerteng uba command nong rang. Ki Pulit kila register case ya ka ejahar bala mudoi de ki bahayeng hasem uni Khynnah men ha ka khat khandai trik hapo ka kendon laispa ar IPC. Ki Pulit kila pelong ya ka jing tokit ya kini ki arngut ki briew ban tep iki daw ba ki pyniap bat ka jing thmu halindet jongka.